chính em tăng shi por ba lấy keng hấp khía ca linh cor ya ki an la bo u lấy nghi bên cung mar để hằng ta chính em ca chân cha ki tanat pulit kilakem ya way usurandar New Trip National Liberation Council ha kamit ngipalay namar kajing keno don kti ban leitlum ya ka pisa na nongkhaii bad hespa kibayo priang ya ka chithi dawa na ka HNLC une u HNLC u kerteng u Scromwell mawdoh ba sau phewais nem kerta lakem ya u napo kayingsa kabadon ha umpling dong sharum kabahap hapo ka ranja police station u mawdoh udai udakot HNLC bala pendem waj hanrai u latrai kum u over crown walker bat don kti ha ka jing leitlum ya ka pisa bala pha shiti da ka HNLC lakem ya u da ki pulit karib hoy ong uwei u he pulit ha ka sing thoding utai u he pulit ulayathu ba u mawdoh ulawan pendem waj harangkat bat unong yalam barim ka KSU na nongkhaii u samla Frederick Kharmau plang hakmat ki pulit ka East Khasi Hills hakikat to kat nesnem bala leitno ki pulit ka jela ki la register case persya ya ka jing sam chithi dawa pisa da ka HNLC sha kaleng ki nongkhaii bat ki he spa ha shalong